Paganiga open chat la ban saindur ya kalau we jong kacing jong mano dan interest hak biade ban kentiu ya kayo kot bat ke lang salang balai ngom tangan pen EAP ya ki katto ga next step ki ba ma phiro phila ban le da ka basuk lada pi pej bha pule bha practice ba hang ne po open chat tingan pen ka we ka nuksa hang ne sa perkhat ma phi ki ram na me phi Benta ladangin perkat hak biade bat ka Mariang. Ka jingklo jong ka Mariang nakawai kapor syakawai kapor kala nang increase ka bamut kala nang shit. Ti da ka jing shit jong ka Mariang ka don jing mai kalawai jong ki pajba ha ka perthai bro kawai. Ti langi red bor langi klein bor ngila banyachim benta ban yada ya kata ka jikloik da kabangin persyang ban tungbon kideng tingai baro ngidon interest ban tungdeng ban penjerngam ya kamariang namar ngin sayo ya kal ka bakoj bat ngin sayo ya ka jingko jikia timentang dengan peni kumlo pinle ba pinya trekam bat ka open chat hak biade bat kam tungdeng tikane kadai kadur keba adoption hakawai ke jaka kebangi kot kepung jerngam smart farming and tourism center apa jong kachelong rezeki ong sior di menta pila banto hangne hak tu kedur kebala adoption da kebaong thak kat bas ngobet mapi ban thak na ka banta ban ai information sikpej ba pikit sotho ya ka jing mud jong kata ka bapi thak tong thak hang ne ka jing la jong ni ban pen jerngam biang ya ka sau dong sau kun kan ya rap ya ki pai ba ban yo ka ler khoi tongan persang banyak tungding to ngin ya persang ban thung no da ki ding ha baro ki jaka ba lại ban yo sembai deng ban yo sem bai deng sa wan thiết na pung jerngam i ketu kadai kerkom silaban thok kano no ka jik thok kat basobet ma phi tangba ngapan i dak tu nuksa namar hang ne apung jerngam menta kila sedang ya kane ka project thung deng bat kila don ki deng sampai ban di ki pajba bakin yo ban thung haki jaka balai tinda pla dep thok ya to pila ban thok to pila ban change ki dak kat pimon pi pila ban ching ta pila ban airong nak no karong kat pamon mapi airong kumno ro kapyang baik change color kat subet mapi baik kano karong kami ham tu
to la ban ai kano su i ne su pen i rai dei ma phi ban ai kano karang to di kita to nomor ba kecing ma jong kamar yang lada selen kalong kepa la banton jing ma lada selen pha kamar yang kebamut yang ai dah ketua ke warning laban penhak kini kita ai dah ketua kita kalau kepel jelak ban kam penhak syuk kentian tu selak ban edit ke beman antasa save selak ban send share tu jeng thọ jeng pi kat sebab pi mut ban share selak ban bu status kani kadai ke passion mo kan uno kam ko pidon interest selak ban ngai akta mo kat bemut haman sem jong pi kalong di menta kani kadai ka open chat account lada piladon ya kani ko open chat account kamut hang ne open chat account pila ban pentrai kam na ko beta kam hak we dai bat khayi patang di jing di thet jing thet ya kran prolog lane lom ya ki pisa ki kran ki daily kran bat ka ba kongsan phang ka ne ka crypto addiction pila ban yo nang ne na po open chat leng ba prolog ki ba phia trelang ti pe yang ne ka ne ka open chat ka ba ka open chat ngan rengan ngan push business po pung jerngam tingila ban pe yang ne ki tre yu ki ne ki pung jerngam ton pe ma tikane di jaka baki snai kata ka pungjerngam smart farming and tourism center tihang ne snang diskiang siar kidan ki jaka ki balong maukro ki ba itnat ba ban naik pek kum ban le jongo na ka bata ban rami ladi tong nya pek kum no ka pen I kane ka channel top tong ki mau sudah tuskak diam berlada pilai pak ban yai ban yu hakini ki mau ban jom hakini ki mau batkan bampor kumba sikenta lane arkenta nomor bakai cengai phak ka mau kuro koram de kadau ki ong ka mau kuro tourism center kaba mujawa manomno bawan ne baso tenat sudah nomor ba kini ki jaka ki ba itnat ki baso tenat bat kira bahas phang koi kia lada piwan bat pek kini jaka de lo ta kanorem nipus hakane ka pungjerngam channel na kam taban ye ilang ki babon ti amde tang gato tangan pen ep lada pidai kinong rem pila ban ri kisniang tanya pek hang ne hapo jongkane ka project sniang la ban lada phiri sniang pila ban pos hang ne hapo open chat ya bon teli kisniang pila ban truadi hang ne open chat kumba truadi hayo namar ba kane ka open chat kan trikam
baru arab sau kan ta sin ba phila pos ma phi ka kam ko ba phi bo tikne dik sinyang bari mangi snong skiang sion ban kila nang bon sari de hajar tali mar ndai bang ri tang we hang ne kia don kan hon pan ri sinyang bat ban penroy kam karap karyang bat kari diri Film ngay la yo idea matangan penisi ki masih hang nero ngiri masih po senong yang sior nang ba kan ka pung jerngam smart farming an aquators an tourism center kidon ki masih kidon ki bari masih nak ta ban yo poho ka sebo ban spung ki chung thong bat ban pha karep karyang titong ya pek kumno ki masih hang ne ki bam plang kiam kini ki masih ki bangiri po snong sior pada ko bandi masih Ikan kaman rish bo di masih napta ban pen di ka ki masih la ne ka masih la ne ban di ki masih kon la ne ban ri masih ka ban kam kabiade bat kam sila ban wat ke jaka ka bakloi bat sa ri kum ne kum ba pi da luksa piro sobatet masih kun gine masih bangila bo mangi matang ne tang na kine ki masih la ban yo ti ndai tang tu mentang is ka wai kam ti hang ne sila ban pek kumno haki wei ki jaka ki rap da ka ba ki thung ye ki ka ba klam dan kam ye khandau trai ki la ban thung ka ba pung ne pek ma. Did you know that in China, people practice both fish farming and rice cultivation simultaneously? In fact, they start by placing rice seeds. Tidak ketugur kom kumut pila ban la ek ba paka ba ton ye pek kane ka wai ma. Thought you could grow a plant in a warehouse instead of a field, without sun, without soil. We're doing it, and we're not only doing it on an experimental level. Di mentai pila ban rep klam dan kam khandau klam dan kam har daka babon pila ban rep hayeng lang baki vertical farming kuptong la pen inuk satok tila ban sedang hasinong yung pi nomor mano la ban sedang batla ban hikai la miki way bat ya ka ek ba pile ka pakong san pila ban po sang ne open chat knang ba kan long ka jing mentoy yo babon palang hang ne ngi tho kane ka pala pos mangi po open chat ngong la ban order ki sembai ding se na pung jerngam kane iam kamut man kasngi ki kam ba pitrai pila ban pos hang ne tang ne la pos kane ka wai bong ha ka dor chispa shiruyang khwai uwei khwai la ban wan khwai do kha hang ne pung jerngam kane ka pung jerngam ka ba don snang jungi ti matang la ban pos khmat jang pi da eksperimen ma phintep ma phiro kano ka ba so dan interest ban pos ti nan pos ya to bla sna mane ning kong supres kum to kla mi hi hang ne iam to la mi kane kla mi ti supres kum to kama dep bai iam ngong kum no mane nga tha hang ne ngong cái chiếng la jongi ban penjerngam biang ya ka saudong saukun kan yarap ya ki pa ban yo ka er khoi
tongin ya persang ban thung no da kideng habara kijaka balai ban yo sembai deng sawan thit na pung jerngam iam torak thong to tilada pladep to kat ya ka ba phimut hapo pen chat jong phi lada pladep play ka kau komot phila ban share ya to da ka banyan hang ne invite channel user nyan to nang tasa wan hang ne hapo sa klik nau ne copy tu la dei website jong phi tilada phi share phila ban share support group sakano group tangan share mata skawai na kini group phila ban tho ban tep ya ki jeng don kam ha ka ba ya dei bat ka bat ki jeng trei ne ki kam ba ro la ban stang shua free na o pen chat ya ki jeng tip bat ki jeng hi kai ba benya sa nang pe bat pule bha na u ne u web link ti phila tho kom to space youtube web link jong phi là na website jong phiang to ti sasan ti la da mano ki ba page ya to ka web link là na tu channel jong phi kin press kom to komot kan sapau ka to ko ba phi a jeng tip hak to ka channel anda kila join member lane kin chu page kumne kumba ada pen i ya phi da ka bang batai mene step by step tikane ka dei ka wei ka lat na kum ta bangin kan tiu ya ka yo kon online na mobile kumba ya kiulam ki wei ki breu haklang sodong ka perthai kari jongi lengba jong phiro kan sakeu japrang lada phidon ya ta ka jeng tep ban tep ya kini kilat ki bangi hikai te nang ne ka jeng matoi ka longba ning kong yo ki jeng tep ki bat thamai ki bangi khat kita ki blockchain technology ka ba ki bon ba ki incentive lane ki jeng erap lane ki daily kran lane ki kita ki airdrop lane phila ban sedang da kita ki airdrop farming hangne ban yo ka pisa free ban yo bai kheng ban teu ya ka yo ka jong phi but dai tang ban yo ya ka pisa free phila ban build ya ka business jong phi hangne phila ban sedang ban saing dor ya ka lawai ka ba pranai jong phi hangne but lengba da ka ne ka open chat channel lengba ka ne ka ICP crypto project phila ban kala long ki hespa bat lada phila long ki hespa ld phila ban hikai la mi ki we kumne kum ba hikai mangi mentai phi kane kade ka jing hikai da ka jing snoret da ka jing so e da ka jing so khia ban keteu ya la ka jong kari khasi ban keteu ya la ki jong ki breu tingi ni kai hang ne ki ki bang tep bat lada phiro phi tep so bhai kai la mi ki we bat lada baro ki breu jong ki tep phang ki ne ki lat ki ba kamot kari jongi nang ne skmat kan sakeu phrang hak be dai bat ka yo kakot te dai lot kata kon rem nomar lengba ki ne ngiton kam kanong rem jongi we pu we haka jing em kalong bangi dei ban yo ek ta ka jing shngai ka jing em ka jing sok bat ni dei ban yo bon ka pisa ban yo pha school bhai khon ni dei ban yo ka bam ka ba kita ki jing bam organic te la dangim
long ki babet ki bapiang in nom don chan ban yo ya ka bam ko bha ngi hap subam tang ban kedang ti de lor ka nong rem kam long re ka bha ti knang bangin yo poho ka bam ngin hap trei bha ngin hap ya hikai ba iwe pi iwe but leng ba da kane ko open chat business leng ba da kane channel ngila ban le kita baro tingai psu thu so bhai like ya kane ka jing hikai subscribe ro but share lam skiway knang babaro kin yatep lada phla join yo po pen chat select practice the donjing as kling and sai kai lada phimpat join so bhai join free don ro kapisa free nang ne ki ong ka daily kran phin yo man la kasngi tang ba kam dei serta jim tang support kum ka jing yaram da phla yo bor phin saya hi phin step hi la ka jong kamram di kane gadai kalan bangi pen I shapi ngai pso tho to ublai kan try kan rat onang kar khuya phi bat phinan tyo sprang ha kayok kot lengba kini ki jing hikai ki bangi pen I ki bangi yalam yamanta tang kan neswa khublai shibon khublai shi hajar ngo